Ka Commissionerate of Food Safety Meghalaya kala peniat cakamat agajing tes gijur bawan agajala Assam Shakiyo hagajala. Ha kabahado mentahi kimparlap gijur kepala klek dawai ni kepala airong yaki. Ka Joint Commissioner of Food Safety ikong di bahun Shisha Mukim ilito bagi officer keladap shim ni kispatli ki sampel jhur na ki yo boper. Kentup ika yo do ba yo nong ston. Kiwe ki yo ibabaro ki kai pot kilami ba shim na shim gijur kibala airong bagi di kiba kuat bat kibasngan manbam. Ikong mukim mila pensyai bagi nak kejing tes kam day kabasula kansan namar kejing kenno akhiran san social media. Nrai kiri kam kabakatanat keju pendap na kapor syakapor. Ila kentu ikipat ba ban syutiang namar ka sarkar Assam ru kala shimkia ban kenrai kena kam. Wala kata ke sarkar Meghalaya ru kam shim la kensting nrai kerangya cakamat ban pa ya kini ki sampel shiki laboratory ban yo ka kaipot kababania. Ikong mukim ila kedawru bagi pat ba kelaban itu gijur ya kibala syu airong ha kabala betha ipat ba ban dapat ngor bat pat benia ba ke jinglong jingman gijur kibaki tiet. Lada suba bujur udan ubal airong la ban pedami ha ko lada ko ka kalarong ujuru udai udan chemical. Nrai halor gijing ai dawai leng baki injection pat upat ba la ban itu da ka basupet. Kumta katanat kahap ban shim sample ban pa test Shaki laboratory. Kini gejing shim kia katanat kelami ruhadian bagawai ke news channel na Assam kalapan mi kubor badan upatol ubala syu airong bathu permara syashilong na kayo barpeta ha kejela Assam. Na kaliang jong ka department ki officer baro jong ki don traffic ti ki don ki spot testing ya ki samples jong ki ki jur ki chep rokan palabun teli ba labun da kispa ki layat da kispa teli ten ring im palap kanu ru ka ban ong ban yalam yangi ban ong ba kadai kata kabala clear mo bat ki chemicals lani ki rong lani ki te kam don kum kata so far hi te kam don hiru matai barok sau dong ki lai le ni manjo ha is kasel sa yo do saya nong stoin sa ki yo jan man la ki yo na tarai ban ong barok khai ti kim 48 poi namar ba menin barok si sngi ki lai don sa site nang ta menta ka sngi ro ki don sa site ten rei ban ong kam don kanu wei pat ka report ka ba kin pha sanga ba ban ong ba kalong contaminated. So far, hadu mentahi ngampat yo kita ki report. But then kila don da ki spatli reports ki bangala receive then re kini kilong kim long contaminated. Long kapiang mot kilong safe ban ba. La kat ka ba ka concentration kalong ye kini ki patol ki brinjal nang ta ki saw but baru ki jor ki badon hayo ngim la ban exclude yung noro. Te ki don ki testing ye kini ki jajur ba pero. Kani kamdi ka ba ni test tang menta ba don kani ka problem nrei kani ka testing jongi kaya na ka por wali ki jur ki so aro kaya na ka por ka ba ki ju test tingin padu ngim lap ti ban ong bakan don kum kanu ka ba ma ken kam don kanu ka contamination so far ngam tharai ba ki pai ba kin de ban shooting rumah rutit but ngayo ya katu ka social media news katu tiya baga nakaliang jong ka government of Assam ru ki officials nang thiro kila shimya ka action ka state adu kata ti ngam tharai ban ong ba kandon kanu ka jingma ke they still nakaliang jongi pade kum ka jalai ngim la ban take for granted ka taru ti nakaliang jongi rungi ngilai le kum ju hi la ya cha sha ya ban pha ban test kini ki jhur ki chep but ki samples ro ngila lift ki officers jong ki lift ki samples ro but ngin phai ki support laboratory Mem bila banya thu ya kita ki lat jing ya da ki balada ki pai ba ki yo kum kini ki chur kha kan kor kom kin le makin tip makin itu ban pin yo i langa ngatrai pilanda yo i bahaya gitu ka bapa social media ka ba pen i ya upatol ne kaba tangka physical examination jong ki consumers ru kila la ban identify gitu ti kalong kabasuk bahaban identify lada kila la artificial color ti ki jingba pi kila airong na jrong lani lada ula yap lani ula terkhong tu jingba kila ban airong ban pen ithmai pat kum ta ter ya ka physical examination ka shong e ha ki nong bam nong di ki nong thiet nong pet
Kim di penjutiet bapiet kelam dapet baudi uba bahana uba sniu nong baput ne uba bahamo tikidi ban ada haban check ikini ki barokai bat ngawi pila da kidon kinu ki artificial colors kiba at kinu ki jur mutang pitang supet la itu bat nang tala ki kwa ban test ru kilaban pedem mi gitu kumya upatol mo ketuka rong ka bangi kilaban od tu la ne pedem mi tu ha ketuka ha ka hapo ka klan ketuka jogi kan sajar ngam mungkin ni diga ka kalaban pen kalaban indicate ya ka jingdon jong kini ki artificial chemicals ki bakila shuat na jong